ka sngi 3 tarik u bnai 8 2024 da man ko ka sngi wow sah kynmaw ïa ka shnong Pasyih ha wa ka Pasyih to Jowai Tourist Commercial Vehicles ha i ïahkhmat u President u Bah Will Dkhar chirup wa ki EC yong ka association da ïoh ki wow pynkup burom ïa le ngut ki khon yong ka shnong ki wa da pass bha ha ka matric ha uni u snem. Da em i ïalang wa tbian wa da pynlai da u Vice President u Ma Demos Siangshai. U President ha wa klam ha kani ka sngi da ïaroh u ïa kini ki le ngut ki khon khynroo wa da wanrah burom ki ïa ka shnong. Da kitbok kitrwiang u ïa ki ïoh nangku ki ha i kam pure puthi ki. Kiwi wan ki wa klam ha kani ka sngi toh u Ma Paila Kordor Lyngkot, President ka All Jaintia Commercial Vehicles Association, u Ma Kyrchan Siangshai, Secretary shnong Pasyih, wa na ki wa shah pynkup burom. Ïa ki kyntien khublei da ïoh na u Ma Mitsalan Kyndait, u Secretary ka Pasyih to Jowai Tourist Commercial Vehicles. Ba kane ka kyrdan ïoh phi, te phi, u em phi leh kata ka jingsñiaw na ka liang yong ka bei, na ka liang yong u pa, ka yi ka ki kyntien sneng, ki kyntien khroo yong ka bei yong u pa, ka yi ka rukom khih, ka rukom kreh shitom ki bei ki pa, pynlut, pynsep ki ïa phi, ïa u ïoh phi u poi haduh kane ka kyrdan. Te hap hin phi, lini kat da ïoh phi ha kane ka kyrdan, lini ïa u dang heh shuh, te him kata ka ngait sneng ngait khroo hapoh ka ïing hapoh ka sem, tip bru tip Blai ïa kita ki payu para kiwa em hapoh ka ïing hapoh ka sem. Ïa u ye phi u sneng, ïa u ye phi kyntu phi wa da ïoh phi ïa kane ka kyrdan wa poi haduh kat kane ka mynta. Ïa u ye ki u pure puthi, ïa u ye ki u khreh kot, ïa u ye ki u leh bha shuh, da dang ye shuh ki lini shakhmat. Ïa u man ko ka ïing ka sem, ka bei u pa, ïa u man ki leh. Wa dap kata ka jingsngewsarong wa wan ye ki khon wanrah ha ïing da kata ka kyrdan. Blai u em u kti ki diang kti timun, ryngkat lang ka matha u i ha kane ka sla pathai. Ïa u ïoh kine ki khynnah, ïa u ïoh kine ki bsa ki ksu, ki kha ki man, ïoh kine kata ka jingpure puthi lini, man da dep lini. Ka la kane ka ïing te ïa u i u lai suk lai saiñ, ïa u lai ki leh sha ki skur ko pher ko pher, man da poi sha te leh ïa u ye ki u leh bha, ïa u ye ki u ïoh shuh kane ka kyrdan. Dang heh shuh ïa i, i leh kam ka association ïa u dap ïa ka jingsngewsarong wa sñiaw kmen sñiaw khroo i. Da hon da pachot i kat i pachot leh i kwah iwa toh u pynkup ïa kane ka burom ïa phi. Hon da ïoh i khon ïarap ïa phi khajiak khadu leh ïa u man nda u poi phi sha ki skur ki ko pher pher ka man dong ar sien no. Te man da wanrah phi shisien ïa u ïoh ïa ka jingsngewsarong i leh kwah ha khmat duh. Dei te dei po na ka liang yong nga ka u president yong association. Te u ei Blai phi kata ka pat ka jingmut jingpyrkhat ka da thrang na mynsiem. Ei ngut u Blai Trai Kynrad wa da ri da sumar ïa i naduh ka sngi wa pynkhreh ïa ka exam haduh kane ka khyllipmat wa katte wa ïoh i u rap ïa kam kane ka award wa ym ju ïoh i u rap naduh wa sdang i u heh ha kino kino ki exam ïoh pass i. Te kawa ar sñiawnguh i ïa ka bei u pa kiwa da pynlut pynsep ïa i naduh dang khian haduh kane ka rta haduh kane ka rynïeng kiwa e i kane ka rynïeng ka rynïot haduh kane. Khublei chibun leh ïa ki nonghikai ha skur kiwa da hikai i haduh katte katte. Hynrei ki shah ïap ïa ki hikai hynrei lada fail i ki khynnah leh u pyndep ïa kata ka jinghikai yong ki. Te sñiawnguh barabor ïa ki leh kiwa kreh shitom na bynta yong i ki khynnah skur. Te kawa leh khlem da mlien hi ïa phi kiwa e ïa i kane ka award kiwa em kata ka mynsiem wow pynshlur ïa i ki khynnah skur hapoh ka dong ka chnat kamjooh leh hapoh ka chnong ka thaw hi waroh kawi. Te sñiawnguh kyrpang i leh ïa phi. Te ka ïa ïoh i ei ki pok ki rwiang iwa ka association yong phi lane shakhmat ei wa ham ih ruh kut ka duh ha kane ka kynti, duh ha kane ka kynti u ei phi duh ïa i hynrei ei wa kane ka jingei award yong phi u nang pteng ïoh ha ki snem ki dang wan. Kane ka jingai award yong phi ai mynsiem lane pynshlur ko ïa ki khynnah kiwa hadien. Dei wa ïoh kiwa ïoh award i hakhmat pynshlur lane em ki pynshlur pynïoh ki kata ka thong wow ïabeh ki ïoh ïoh ki kamwa ïoh i katni. Ngi nguh ïa U Blai wa da ai nga ngi lad u klam ïa phi. Khublei leh ïa kane ka Pasyih Tourist Association ko wa da ai i kam kane ka award ko wa pynshlur i wa i kam khynnah to hau ngait sneng ïa ka bei u pa ïa ki nonghikai. Bud ïa ka jinghikai yong ki ïoh man ki dei ki bru ko wa ïa u tia shaphrang. Kyrkhu U Blai ki, um lang U Blai ruh ki, u man ka dei ka kamai kajih yong ki u biang. Ïoh ki ka nang chai. Ai mynsiem lane ai jingmut ïa ki para, ïa ki para khynnah skul, ka jingtip yong phi u beh ïa ka thong em kam ko ka jingkreh shitom. Lada em makna phi ka sap, khlem phi em kam phi ïa kata ka sap yong phi, man sep roi ko.